Ke jingai ngwe yo trying ila bani asyam di kendo lang bat fi baro ngadan ke khubor ke ba ngadan bani benta syafi ba ke kerdeng jir ke khubor kalong ki sngi jong ka jingtynjuh kumno ngin le apreng ki sngi jong ka jingtynjuh ki sngi jong ka jele ki sngi jong ka jing e ka bangi ya kendo aka jem ka jinga ba jibi mdan weiru na preng jingi balat ne ke jing e ka jele ka jingtynjuh aka jingem bagaktien ka jong blai ne ka shiti ka jong jacob kalana ka beningkong oni jacob ude ubadai sipara baru terai. Ulat ho egani kasiti shegani ki kristan na prengi kharajat ki basha penwer ki basha pensak kama ki bama jing e jele namar ke jing e how try Jesus Christ. Hakani kalonong ka beningkong gar khot ka bar. Wong to pinyau yaka ka jing kemen suda ko prabanget jonga. Haba bihap ka jingtynjuh ka bonjat kumnongin le apreng ka jingtynjuh ka bonjat ka beningkong nyau ka jing kemen suda ko prabanget haba biya apring ke jingtynjuh ke bonjat kumnongin le apring ke jingtynjuh nyawi ke jingkemen jiet ban le kemen apring ke jing e ke jingtynjuh jo ke jingem phila banong kumnongan la ban le kemen apring ke jing e jing jar kat ne ke jingkemen kade ke dawai ba ke khlan ke jingkemen jo trai ke long ke bor jiet ban le kemen ke jingkemen kade ke jing jiet upol wong ke siti shi ke Filipi saulanang rebasau. Rejoice in the Lord always. Lekmen how try lagasngi. Tinga ongpat lekmen. Jit ban lekmen apreka jingtynjuh. Upol bau silas kam apostol kandri abusan. Kila jit ban lekmen apreka jingtynjuh. Apreka jing set along ying bendi kila jit ban lekmen. Jit ban roya royo try. Jit ban lekmen ka jingkemen jo try kalong ka bor. Ka jingkemen jo try kalong ka dawai yapi. Ka jingkemen jo try kan pen po ika durkhmat. Hallelujah. Kabar kumnongin le apreng ke jingtynjuh ke jinge ke jele wang hani haba bitip bagata ka prang ke jinge jibi ke penlong ye ke jingai sha kabar ke jing khot jo trai don ye ke jingai sha apreng ke jing e ke jele ke jingtynjuh don ye ke jingai sha ka kentin jingai sha patient long suffering ke jingai sha slam apreng ke jing e ke jingtynjuh ke jele ke jingai sha kalaban ketang hareu so jong ke jingai sha ulong obathiang u Joseph ude ubala ya ling bana dudang samla ke jingtynjuh ke jing e ke jele ke jing ke jingu hareu layai sha ke jing e ke jingtynjuh wala yo khat yo so obathiang hallelujah don pi ye ke jing ya sha hapren ke jing e ke jingtynjuh kaben kong jit ban le kemen hapren ke jing e ke jingtynjuh kabar don ne ke jing ya sha pano blai ke jing ya sha ke jing ya sha ka thang henry bin sio khat yo so obat yang dan preng jibi pila mat sibon ke jing e ke jing jing jabi snoba pimla sha sho udan mi bri jong balai uno sedang jagawe ka kenhun jing syakri ke balai ka dan Christian in Crisis Ministry udan Middle East ulayat me ke jing tenju ke jing e har wong try ngam la sha sho Henry nakata ke jing lentiju ka kha ke jing syakri ban syakri preng ke kersan ke basha pen shitam bai ulayai sha baru mi so jaga jing sha nagani ke jalan tiga ju ka bau yo ban syakri yo try ban long ke jigru ke babon menta bar sakawai kumnungin le apreng ju ke por ke jing e ke jing tenju ke jere pano blai ke jing start ka Bible ko hane Henry la dau no nabi dunai ke jing start tuan pano blai uba ai kelut baro ubam keno ben un aya kata hau hallelujah Pano blai ke jing start. Ni don kami ke jing start apreng ke por jo ke jing tenju ke jing e ke jele. La pim tip kuno ban le apreng ke jing e ke jele ke jing tenju. Pim don solution don lat kuno ban lat kuno pim tip su kuno ban em ban le. Pano blai ke jing start un ai kelu e ke jing start. Pande ke jing et u blai un ai ye ke ne ke jing start ha ke jing ke jong pi. Hallelujah. Day number ke jing e ke jing tenju ke jele ngiyo ke jing start. Kumno bangin tip ban nang ban em ban ya ha ke jalan ti ke janga bajbi. Pande ke jing e klem da artatien. Blay when I kelu ye ke jing start. Onga ktien ke jong tra wat long ke ba artatien. Ke ba artatien kinmi opriang AA na utrai. Hallelujah. Tip ne ma preng ke por ke jing e ke jele ke jing tenju. Kari ke por bo beli pun kre ingi bangin kinjo sega jing long janai ngin kinjo sega jing san ke jing rangba akaba kinjo mensim hagar kar basau gong henry kani ke jing sha tu ai kan yo ela ke jing tre ke ba janai ba pin yo along ke ba janai ke ba telibiang ke bam tuna ha ro kani ke tin janai ke tin greek teleos TELEIOS teleos ke ke jing kinjo sega jing rangba de lang ba ke jing tenju ke jing e ke jele habangi jit ban le kemen jiet bani bandani ke jing Aisha nandangi pano blai ke jing start ngin yo jing start ngin ang kio
ngin poi shi ka jing san ka jing rang ba how try kumno ngin le ke sngi ju ka jing e ka jile ka jing tenjo jiet ban le kamen how try hallelujah ka ba ar jiet ban doni ka jing ya sha ka jing em panu blai im ka jing ju ka jing ya sha ka ba lai pan ka jing start no try brenai ka jing san pin job ka jing e ka jile ka jing tenjo pinang ki pinang san pinang roy pin pendep e ka jing tmu ka jing khot ka jing utrai dan bat fi khot ker pa di utrai yai ne scam ka jing utrai ndar gat kublai shibon mer ka po ka bakoro ngila ban shamat fi nakam da ka borom jo blai amen